Ka jingu bat ka buram ngi a U Blei namar bola penyo pat yakani ka wei pat ka sngia ka jingim ka jungi. Komta hagani ka por nga ai ku Blei step bat ka sngi ka ba kemen. Yapi iwei baro lingba kani ka program WAN BAN MANE jong ka Good News TV jong ka Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi ha ka kyrteng ka jong utrai bat unong panim ka perthei uji sukres. Ka bynta na Ka Ktien ka jong Blei ka bangakwa ya ka ban pensngau hagri ka step kalong na ka city ka baningkong si Korinth kalanong ka bakhandai ka dekat ka ba arpusaw. Ki Ktien ki badan haka ki ongkum ni. Hatu phim jutip ba kita ki ba Jingiaphet haka ka Jingiaphet Thong ki Yaphet barokeng. Henry tang uwei updiang ya ka price to Yaphet kumta ba pin dobyo. Ka pang pedeng jong ka jingpuson na ka step kalong. Ka Jingiaphet Thong ka ba Kynja Mynsiem. Ki prabenge di ki Mynsiem ki ba kordor. Apostol Paul haba utho yakani ka bynta hangni. Open Yesriyim ya ka jingem ka jong ulene ka Kristan. Kom kinong ya mare Thong. Dagaba ukudauru baki nong yamare kila banlong shibun hakata ka Jingiaphet Thong. Tehen rei ubala ban yo ya ka price kalong tang uta lene tang kata kabajok. Komta ukentu ya baro ki nong yamare ki ba Kynja Mynsiem hagri ka perthei. Ban yamare dagaba pelek jingmut triang klem kenrandin. Ukenturu bakam syamut batang bakila don hakata ka jaka jong ka Jingiaphet Thong kalabyang yaki tenrei kadei yaki bakin pet bakin mare da ka jingmut bamon sngewbha lengba da ka jingkut jingmut ka baskem bakin poi syakata ka Thong knang bakin yo ru ya kata ka price kabalong kanong. Ki Mynsiem ki ba kodor hakani ka step. Ka jingem jong ki ba ngej hakani ka perthei. Kam kut tangkat ni. Kumbalong mentale si ngidang don hapdeng ka jing yamare lani hapdeng kata ka Jingiaphet Thong. Don kam yangi bangin nang ya shu syaprang. Namar baban poi syakata kabakut ya kabalabu ya kata ka price. Bat ban yo ya ka nam job. Ka ei ka ba don kam yangi kalong bangim dei ban kenria na kata ka lenti. Ten rei ngila dei ban yai don barabor hakata ka lenti jong ka Jingiaphet. Bat haba ngidon hagabakum kata ka lenti. Ka ei ka bangidei ban le kalong. Ngin hap banda penshitom shu yaladi. Bayo kumno re kumno. Yo ngishai. Namar kata. Apostol Paul upen ken mau ya ki bangit baro uang. Haka shiti ka baningkong Korinth kalanong ka bakhandai ka dekat ka ba arpun riu arpun yeo. Kaong. Nga lamar kata nga pet kum taken. Om kumbada ka ba artatin. Kum ta nga yatenra om kum ubasyok ka ya kasun. Henry nga la penshitom kop yala kamet bat nga yalam raw ya kakeng yo ba kumno ri kumno onda lala yalap hakiwei ngan jalong yaladi ya obalakan tatno kum kinong Yaphet Thong ki ba Kynja Mynsiem ka ei ka bangidei ban don kalong ya ka jing scam jingmut ya ka jing raido ya ka Mynsiem aitilut. Da ka ba bread lot kot ya ki jing snow. Bat ya ki jing artatin baro
ki bawan haga jingiem ka jongi. Karem ni ka job omla ban tep haga jingiaphet Thong. Tenrei ka jingdawa kalong bakin long barobor ki bayaine hapdeng ki jing yale. Ka Ktien ka jong Blei ka ong gospel Matthias kalanong ka arbu saw ka khot ka khat lai ka ong. Henry jar ubadayaine hadu ka bakut utakeng ubanyo lajim. Ki Mynsiem ki bakodor. Hapdeng jong kata ka jingiamare lani hapdeng jong kata ka jingiale banyo ya kata ka jingjap omla ban len ya ka jing shisha bangi ju ya tenra ya ki ki bangim poi perkat haga jing em ka jongi. Teng ngi or ngi hap ngi kelon ngi mensawru hapdeng kata ka jingiaphet. Bad haba kini ki baro ki jia. Teng ngi snow bakawan ka jingno Mynsiem. Teng kawan ka jing thai ka jing luan. Teng kawan ka jing du jing kermen. Ka jing du bo du Mynsiem ka sensyar. Bad om tang kata ki wan ru ki babon jat ki jing perkat hagabangi ong ani. Kaba du kani ka jingiaphet kabhabangan sange no. Namar ka than yanga lani ka jangai palan kabakut jongka ngam sngola syuban phet kabha yanga bangan sange no tang hangni. Ki Mynsiem ki bakodor halor kini ki baro kom ki nong ya phet Thong ki bashisha ka kamram jongi kalong bangim dei ban sange no tang shiteng por. Ten rai ngi dei ban ya focus lani ban play jingmut bay ya kata ka Thong om ya ki jinge. Oh daladi hi marway ngi shem jinge bat ngim sngola ban mare namar bakidon kitip ki bejur kitip ki be bat ki jur ki bashirkai. Ten rai token mau badon uwei unong yarap ubahajan tam jongi ubakloi bad ubala ruban penpo yang ayapi syakata ka Thong bad uta udai Jesus Christ kimiet ki kmat jongi syau Jisu ukloi ban yarap habangi don kam ladangi kimiet da ki kmat ki bakan Mynsiem ki Mynsiem ki bakodor kan ka step ladangin ken mau ban kimiet ki kmat jongi syau Jisu da kabangi yasha ru ya kita ki jingten ju ki ba meding ki ba wanlam haga jingem jongi da sishangin yo diangken ya kata kan nong ya kabangi la treshi tom lengba kata ka jingiaphet Thong jongi haga ka perthai Ka Ktien ka jong U Blei ka shiti shu Jacob kalanong ka banengkong ka khat ka bakhat ar ka ong suk uta ubriu ubayasha ya ki jingten ju naba habalaten ju ya on yo diang ya kata ka pansnget ka jingem ya ka ba utrai ula kolar hakita ki ba ye ya kani kan kadai kata ka price na ka benta jong kita kinong job ka ba upol udon ya ka ban pensngau yanga ya pi hagani ka step namar kata ong Ka Ktien ka jong Blei kat ki balong janai to pin ya mut bra ya kani telada haka ka pi ya mut da kumwei ya kani ru U Blei on pen pau happy namar kata ka jing pen ken mau kani ka step kalong ka shiti ka ba ar yones kalong ka ban kong ka khat ka ba pra ka ong to pin ya sumar ya ladihi khnang ba pin om duno ya kita ki ru ya ki ba ngilale minat Henry ba pin pediang ya kanong ka babiang to U Blei on kerku lengba kani ka jingiasyllok ka lyngkot ha kani ka por U Blei bat na ka banta ka buram jong amen jingduwai
Kaburam bat ka jingu nga asya may kain ko Jisu kan rat. Yau ba melayalam ko try yang ka jingiasyllok. Nadu ka basdang hadu ka por ko Jisu. But ay ba kiay baro ki bangiliyo sngo ka por. Kanda syong sa syong dap kerhai. Haki kon ki jomi ko try. Ki badon haki jaka ki baper. But leng baro Mynsiem jomi ko try bi Hika yang ikain ko pa, bangin nang ko pa. Bangin nang yay pet ko try. Ha bangin dang don hagani ka pertay. Daga bangin kmit laki kmat gijongi. Tang syami hikain ko try. Kumjuro ko try bi Yashua bangin mino nagani ka jingiasem kabatiang. Tudai baga jingi U Blei pa kon bar Mynsiem makon. Ki laikin syong sa syodap kerhai. Lembat ki kon ki jong me. Ki badon hasyat telop ka pertay. Menta bat si bom cikudung iduai. Amen.